Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka sur u paid Nongthymmai Pyllun bad ki shnong kiba marjan da ka jingkyrshan lang jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong Nongthymmai ha ka 11 tarik u bnai Nailur 2021 ki la ïalum lang ha madan football ka Jingkieng Nongthymmai ban pynlong ïa ka jingthang mombati kum shi bynta ban sngewlem ïa ki bahaïing hasem jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew uba la duh ei ïa la ka jingim ha ka jingshah siat ïap ha ki pulit kaba la jia ha ka 13 tarik u bnai Nailar 2021. Ha kane ka sngi ki nongkren ki la pynrem jur ïa ka sorkar jylla bad kumjuh ruh ïa ki pulit kiba la shu dkhat jubor ïa ka jingim jong u Bah Cheris khlem da kheiñ shuh ïa ka jingkordor jong ka mynsiem briew bad ha kajuh ka por ki la dawa ruh ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban suspend noh mardor ïa ki arngut ki pulit officer bad ïa u Director General of Police khnang ba ka jingtohkit kan dup long kaba khuid bad ka bym don ka jingshah tuklar na kano kano ka liang. Ha kane ka jingïalang thang mombati la wan ban ïashim bynta lang ruh da u Bah Granary Thangkhiew lem bad kiwei kiwei de ki bahaïing hasem jong u Bah Cheris. Ïa ka sorkar MDA halor ka jingpynthap jubor ïa ka jingim jong i Bah Late Cheristerfield Thangkhiew mynha ka 13 tarik hangtai hapoh ka ïing sah ka jong i kaba don hapoh Kynton Massar. Katba i dang don hapdeng ka jingthiah pang ryngkat bad ki khun ki kti. Ka step khynnah jong ka 13 tarik ka dei ka step kaba dum bad kaba ngiew, ym tang ïa ka shnong Mawlai hynrei ïa ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ba ngi ñiuh ban pdiang ïa kata ka khubor kaba sngewkyndit ha kaba ka mynsiem jong i Bah Late Cheristerfield Thangkhiew ka la khlad noh na kane ka pyrthei. Ym na ka jingshitom kaba i don hynrei ka jingkhlad kaba jubor ïa kaba la leh da kita ki pulit IPS kiba la ïalam ïa ka operation ban shim jubor ïa ka jingim jong i Bah Late Cheristerfield Thangkhiew. Ko sorkar, ngi kwah ban ong tang kane kawei ba phi lah ban shim, ba phi lah ban pynïap ïa ka met bad ïa ka doh jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Hynrei to tip ba ka mynsiem jong i Bah Late Cheristerfield Thangkhiew na shalyndet ki lyoh ka la pyrsad ïa ka mynsiem jong ka jingïatylli jong uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew. Ba ngin ïakhun, ba ngin ïaleh ïa kita ki daw bah ki daw san jong ka jaitbynriew ha kum kane ka ïar. U la ïakhun ïa ki pulit da kata ka tari ha katai ka ïing sah ka jong ngi. Ngi sngew lyngngoh ba ki pulit kiba long well trained bad kiba long well prepared hashwa ban conduct ïa kane ka operation ha ka ïing jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew, kumno kim lah ban ïakhun tang ïa u briew ba bat da tari. Kane ka dei tang ka jingthaw khana ban tap eit mew ïa kaei ka jingjia kaba ki la leh pyrshah ïa i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ka jingdawa jong ka sur ki nong Mawlai, ka jingdawa jong ki shnong ha kylleng ka Bri Hynñiewtrep bad ka jingdawa ruh jong ka sur u paid ka Nongthymmai Pyllun kaba ngi don lang hangne, ba ngin dawa ban welcome ïa kita ki pulit IPS, kita u SP East Jaintia Hills bad u SP jong ka Shillong Traffic bad kumjuh ruh u DGP. Ka dei kaba shong nongrim bad kaba shong nia. Namar lada kine ki pulit IPS ki dang don hapoh ka service, ka long kaba eh wat ïa ka court ruh ba ka pynngat ïa ki ha ki kyndon jong ka aiñ. Namar ba ngi tip shai ba ki bor pulit, ba ka tnat pulit hi baroh kawei ka ïaleh ban pyrshang ban ïada bad ban tamper ruh ïa ka evidence kaba don khnang ban pyllait ïa kita ki colleagues ka jong ki na ka jingshah pynsaja ha ki bor jong ka aiñ. Ngi sngew lyngngoh ha kine ki sngi ngi la ïoh ïa ka khubor ba ka sorkar MDA lyngba u Chief Minister u la ong ba ngin pynshitom kumno ïa ki pulit namar ba ki don ïa ki spah ngut kiba leit ha katu ka operation, namar ba kam don ïa kata ka circumstantial evidence haduh mynta. Ko sorkar, ngi kwah ban ong ba lada phim tip mano kita ki pulit lane lada phim tip mano kita ki IPS kiba ïalam ïa ka operation bad kiba ai order ban set ïap ïa i Bah Late Cheristerfield Thangkhiew, nga sngew ban ong ba phah ïa ka tnat pulit ban disclose ïa kata ka kyrteng jong ki pulit lyngba ka section 41C jong ka CrPC. Namar ba ka section 41C jong ka CrPC ka dei ka subject jong ka public information ha kaba ki pulit kin hap ban phla lyngba ka journal diary ba mano kita ki pulit kiba leit ïa ka operation. Bad tang kata ngi la tip Mano kita ki pulit kiba don kti ban ïalam ïa ka operation bad ban ai order ban siat ïa ka mynsiem jingbah Chesterfield? Thank you. Nga dang kynmaw ha ki por ki snem kiba i Bah Late Chesterfield, thank you, i la wan phai sha la ïing bad im ka jingim bad ka imlang ka sahlang. Ka don kawei ka kyntien kaba i kren ha ka por ba i leit kynduh ïa i hangtai ha la ïing, ha kaba i la ong ba ka sorkar MDA ka la tyrwa ïa ka security ïa i namar ka ong ba ka don ka threat ïa ka jingim ka jong i. Hynrei ka jubab kaba une u rangbah u la ai, u la ong ïa ngi, u ong ba nga la jubab ïa ka sorkar ba ngam don ki nongshun. Te ka daw ngam donkam ïa ka security. Hynrei ki nongshun hi kin dei sa tang la ka tnat pulit. Bad kaei kaba une u rangbah u la kren ha kine ki snem kiba la wan phai, ka la jia long mynta ha kaba ngi la sakhi ba kita ki nongshun ïa i Bah Chesterfield, thank you, kam dei na ki riew paidbah, hynrei ki nongshun na ka tnat jong ki bor pulit. Kum ka jaitbynriew, lada ngim ïeng tylli kumba ngi ïeng mynta ba ngin ïakhun, ba ngin ïaleh ïa kane ka jingïakhun kaba mynta ngim shem shuh ruh ba ki khun samla, ki nongïalam jong ka jaitbynriew kin kylla lang ha ki kuli bad ki ktang suloi jong kine ki pulit. Ngi i ba kane ka jingpynïap jong ki bor pulit bad jong sorkar ïa i Bah Late Chesterfield, thank you, kam dei, kam don kano kano ka jingmut, hynrei ka don tang kawei ka jingmut, kata ka dei ka secretive mission bad ka permanent interest jong ki bor pulit bad jong ka sorkar ban shim bad pynjah klet bad ban pyntieng koh tympum ïa ngi ki samla jong ka jaitbynriew, ïa ki nongïalam jong ka jaitbynriew kiba ïai kren ïa ki mat, kiba ïai kren ïa ki issue jong ka jaitbynriew na ka por sha ka por, wat hapdeng ka jingïatyngkhuh ïa ki duriaw. Te na ka liang jong ngi, ngi phah ïa kata ka jingsngewlem baroh sha ki ïing ka sem jong ki. Bad kumjuh ïa phi ki samla kiba don ha kane ka por kaba mynta, phi dei ban long barabor kiba jai jai, long barabor kiba stad, long kiba stad. Ïai pule ha ki jingpule ki jong phi, khnang ba phin tip ïa ki aiñ ki kanun baroh, bad ma phi phin long ki nongsynshar kiban wan hadien habud. Kane ka dei ka jingïatylli kaba nyngkong eh, kaba ma phi kum ki khun samla jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, phin shim ïa kane ka jingïatylli jong phi na ka bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te ha kane ka por ngi pynrem ïa ka jingshah pynïap ka jong i Bah Chesterfield Khongwir, thank you. Namar ba ka jingpynïap i ka long im im peit peit. Ka jingshah pynïap kaba long kaba sngewshyrkhei haduh katta katta, ha khmat jong ki khun, ha khmat jong ka lok, ha khmat jong ki bahaïing. Katno ka jingsngewtriem ïa ka ïing ka sem ka jong ki ban shah jia ha kane ka rukom. Te ngi kum ki longkmie ngi sngew ban pynrem jur. Ba la kumno kumno, wat lada ngi ngim dei eh kita kiba la tip ïa ka aiñ ka kanun, hynrei ka don ka aiñ. Ka don ka aiñ ha kano kano ka ri baroh. Ba lada uno uno u leh ïa kaei kaei kaba bakla, dei ban kem, dei ban rah sha ka ïing bishar. Ba kata ka ïing bishar, ki don ki nongbishar kiba la tip ïa ka aiñ, kiba la tip ïa ka kanun kaba long kumno. Ki dei ban rai. Lada u la leh ïa kaei kaei kaba palat, ai ba kin rai ban set shi junom ha patok. Lane ai ba kan long kano kano ka rai kaba ma ki ki kwah ban rai. Lada dei kano kano ka rai ban phasi, lane ban siat, lane ban kumno kumno. Tang ba ngi ngi pynrem ha jingthiah ïap, ha jingthiah lajong mynstep pyrngam. Ryngkat bad ki khun ki bym tip ei ei ruh em ha ki jingïohthiah, ban wan im im peit peit ban shim ïa ka mynsiem ka jong u kpa, ïa ka mynsiem ka jong u lok, ïa ka mynsiem ka jong u hynmen. Kata te ka dei kaba ym sngewlah ban pdiang. Namar u briew baroh u don ka hok ban im. Ngi don ka hok baroh ban im. Lada ngi don ka jingïaleh kaba shakhlaw shabtap ban ba ïasiat, ba ïalympat, ba ïaïei te ka ïaid da kawei. Hynrei ban ong ha ïing la jong, ha la ka jong ka jingthiah, katba dang ïohthiah, kata te ngim pdiang ïa kane ka jingleh jong ka sorkar jong ngi. Ka sorkar kaba tip bha ïa ka aiñ ïa ka kanun, hynrei ka jingleh ka la long kumba leh ban pynïap beiñ ïa u mraw, ïa u mrad ruh ngim leh kumba pynïap ïa u Bah Cheristerfield. Ïa u mrad ruh ngi da pyrkhat ngin pynïap ne ngin ïa teh shuwa ne ngin ïa leh kumno ne. Hynrei ïa u briew, u briew u rangbah uba dei ban peit ïa ka ïing ka sem, shu wan da ka por kaba ym lah ban sngewthuh ma ngi ki briew te. Ha katu ka por tip kito kiba leit ban pynïap ïa u, tip ki don ka mynsiem aïu te ngim tip. Hynrei ngi ong ba dei ka mynsiem mrad ban shu shim ïa ka jingim jong u briew khlem da ïoh ban bishar shuwa ïa u. To kan da long ha kano kano ka rukom ruh, ngi tip ba ka aiñ ka don keiñ ban bishar ïa ngi baroh. Lada ngi leh kano kano, ngi tuh ne ngi them ne ngi ïa don kano kano ka jingjia shapoh ki shnong ki thaw ki jong ngi, ju wan kem rah sha ka ïing bishar. Na ka ïing bishar ngi hap leit man ka por ban hajir sha kata ka jaka haduh ban da la ïoh ïa ka rai kaba biang. Te hynrei ha kane ka por kaba mynta ka don ka jingsngewsih kaba kthang haduh katta katta ba ban shu wan ban shu pynïap kumto eh ïa uwei u rangbah ka long kaei kaei kaba ktah ïa ka ïing ka sem ka jong ngi baroh. Te nangne ngi tharai ba kat kane ka jingïakhih jong u paid jong ki jaitbynriew jong ngi baroh, ka sorkar lada ka don ka mynsiem kaba sngewlem, ka don ka mynsiem kaba trei hok, ka don ka mynsiem kaba peit ïa kaei kaba wanlam ïa ka jingbha na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ka dei ban kylla ïa ka jingleh jong ki shaphang ïano ïano. Lada dei kino kino kiba leh ïa kaei kaei ba pynkheiñ ïa ka aiñ, ai kin rai bad kin leh katkum ka aiñ jong ka jingbishar. Ban pynsngewthuh ïa u Chief Minister ba don burom jong ngi. Bad nga nga sngew ba u Chief Minister jong ngi u dei uba pass na shabar, na Cambridge lane na Oxford University. Te u kham sngewtynnat tharai ban kren da ka kyntien phareng. Ym pat don ba ïa dawa da ka kyntien phareng, ngin sdang na Nongthymmai mynta. To the Chief Minister, Shri Conrad K Sangma, the voice of the people of Nongthymmai and its neighboring locality kindly request you to personally take this matter seriously so that justice will be given to the bereaved family of late Cheristerfield Thangkhiew. And henceforth, we request the government to stop fake encounters. Prompt action from your side will be highly saluted. Shuwa ba ngan pynkut noh, nga sngew ka jingpynïap klet kam dei tang i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Lada ngi kynmaw ki nongïalam jong ka KSU, ka la jia ha Nongshiliang, ka la jia ha Cliff Colony, bad kumjuh ruh uwei na ki nongshong shnong jong ka Nongthymmai, u khun jong i Bah Khran ruh, ki dei kijuh ki jingshah pynïap klet. Te kumta ba kan ym jia shuh nangne shakhmat sha kino kino ki thaiñ, sha kino kino ki shnong jong ka jaitbynriew, ka sorkar ka dei ban sngap ïa ka sur jong u paidbah. Namar ba ka sur jong u paidbah ka dei ka sur ka jong. Nga sngew ban ong nga long ka longkmie 10 ngut ki khun nga don. Ka jingleh bym suidñiew jong kane ka sorkar, nga sngew kaba pynbitar wat ïa ki khun ki ktei ki jong nga. Lada ki long san ki kynthei san ki shynrang, lada kine ki khun jong nga ki wan ka jingbitar, ka pap ka leit shano? Sha ka police department. Ko sorkar mynta, phi don khmat ne phim don khmat, phi don mynsiem ne ym don mynsiem, U Blei u thaw kumjuh. Nga phah ka jingkren sha utei u Rymbui. Phi sniew bad dur, phi sniew bad jyllong. Da phi sniew bad dur to ïa bha ka mynsiem. Ïa don ka bor. Phi don ha ka bor, phi lah ban leh ïeng ïeng. Tang ba wat bam ïa ki longkpa lane ïa ki khun samla, ïa ki longkmie jong ngi. Ai mynsiem ïa kata ka ïing Bah Thangkhiew. Ki la leit shakhmat U Blei. Tang ba shi kyntien nga lah ban ong hangne. Nga phah ka jingsngewlem sha phi ki khun ki ktei. Phim wat sngew marwei. Ym dei ban shu ïeng tang kine ki shynrang. Ïa ki kynthei ruh ïa don lang. U Blei u thaw kajuh. Kajuh ka bor. Ban da ïakheiñ lei khap ban ksan khyndiat ïa ki kynthei. Namar ki kynthei ki kham don bor. Ïa kata nga lah ban ong hynne. Nga sngew heh ïa lade hynne. Namar ba nga sngew ba ngan ong ba nga isih ïa ka police department ba ka dei ka nongshoh noh. Balei ïoh? Balei ïoh kan shu wan bam ïa ki khun, ïa ki ktei, ïa ki para doh, ki para snam jong ngi. Halor nangta dei soh tang u mynder shi sngi. U wan ban bylla ne u wan ban bam briew ha ka ri jong ngi. U wan ban bylla ïa ban im ïa ka kpoh, ban sumar ïa ka ïing ka sem la jong. U dei ba un wan kum uta u nongbylla, um dei ba un wan bam doh. Ïa ong u thlien u bam tang para Khasi, mynta u dkhar la kylla shoh noh. Kane wan ïa dih ka snam, ka snam u Bah Thangkhiew. Ka ud ïa baroh khoit ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ym dei ba ud tang ïa ka ïing ka sem jong i Bah Thangkhiew. Ka ud ïa baroh khoit ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Kumno phim lehraiñ, ko sorkar, ko Rymbui, kumno phim lehraiñ kum uta u minister uba dei ban peit ïa ka kam poh ïing. Hynrei ïa u mynder shi sngi phi ai bor. Soh shi bnai mynta, soh ar sngi yn dap ka sngi kaba ïap jong i Bah Thangkhiew. Hynrei ka sorkar kam pat leh ei ei haduh mynta. Bileh ïa ki para doh ki para snam ki jong ngi, kiba wat tang ha kata ka sngi ka jingbakla ka jong ki ba ki ïaleh noh, kumba ngan shu ong hangne ngam da tip bha. Ïa kiba ki knieh kito ki briew ïa ka suloi bad ki ïathang ïa kato ka kali. Hynrei ïa ki la ai kata ka suspension. Hynrei ïa kine, ïa une pat u thrang snam uba la bam, la bam ïa ka snam ka jong i Bah Thangkhiew. Haduh mynta ym pat leh ei ei. Shano ko Rymbui me buh? Shano me buh ïa une u pulit? Sei, sei hynne. Lada mem lah ban leh ei ei, leh ma ngi. Sei hynne. Shano me buh? Kumno ym tip? Kumno me khlem ai bor? Ngi donkam ïa ka jingkyrshan lang ka jong phi kum ki paid ki Bri Hynñiewtrep ban ïatyllun lang bad ngi ha ka jingïaid lynti jong ka jingïaleh haba ïadei bad kane ka bynta ha ka jingïatyngkhuh jong ngi bad ki bor jong ka aiñ. Ngi dap da ka jingsngewmyn kaba khraw bad ka jingsngewshngaiñ ruh kum ka ïing ka sem haba ngi i ba kylleng ka Bri Hynñiewtrep ki la mih ki sur bapher bapher ban mih sha surok, ban pyrta, ban hala, ban pynsngew sha ki shkor jong ka sorkar, ban pynïoh ïa ka jingbishar kaba hok haba ïadei bad ka jingkhlad noh jong u hynmen jong nga, u Late Cheristerfield Thangkhiew. Khublei shibun, ngim don kyntien ban batai ka jingsngewnguh ka leit sha phi baroh. Hynrei kaba kham kongsan, kaba na ka liang ka ïing ka sem jong ngi ngi don ban ong ba kata ka long ba ngin buh ha ka jingduwai ha U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw jong ngi ba un ai ïa ka jingstad ka jingshemphang ïa phi kum ka sur u paid, u paid Nongthymmai Pyllun bad ki seng longkmie, ki skit, ki nongkitkam shnong, ki seng samla, ba phin ïoh ka jingstad ka jingshemphang ba phin pyntyllun ïa kane ka kam nangne sha khmat. Kumjuh ruh ngin buh ka jingduwai ha U Blei ba un teh song ïa ngi kum ka jaitbynriew hi baroh kawei ba ngin ïeng tylli skhem kawei, ba ngin ym shah pynthame shuh hangne hangtai. Ngin buh ruh ka jingduwai ha U Blei ba un ïada ïa ka jaitbynriew jong ngi, ba un pyllait ïa ngi na ka jingshah pharia ha ba bun ki bynta jingïaid lynti jong ngi kum ka jaitbynriew. Balei ka jia haduh katne? Balei ka jaitbynriew jong ngi ka jia haduh katne? Balei ba ki nud ban wan siat ïap kumne? Im im peit peit. Namar kum ka jaitbynriew ngi la shah pharia ha ba bun ki bynta ka jingïaid lynti jong kum ka jaitbynriew baroh kawei. Te nangne sha khmat ngin duwai ba U Blei un khang ïa kita ki bor ki jong ki jingdum, ki bor jong ka sabai rupa, ba kin ym lah shuh ban pynpharia ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kum ka ïing ka sem ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa phi baroh, ngim don kyntien, ngim don thylliej ban batai. Hynrei kaei kaba ka sorkar ka leh, kum ka ïing ka sem ngim lah ban pdiang. Ki shu wan ban siat ïap beit im im peit peit. Na ka liang ka ïing ka sem ngim lah ban pdiang. Hato ka don kaei kaei sha lyndet ba ban kem im ïa ki sheptieng? Don aïu sha lyndet ban tieng bishar ïa ki sheptieng? Don aïu sha lyndet ba ki shu wan siat im im peit peit ïa u hynmen jong nga, khlem da ai lad ïa u ban ïasaid da lade lade? Hato don aïu sha lyndet kein? Hato kita ki jingkynnoh jong phi ruh ba u hynmen jong nga u don kti ha kita ki jingpynthei bom, ki long kiba shisha ne kiba shu thap? Lada ki long kiba shisha, balei kein phim kem? Kem kein. Tieng bishar ïa u. te phin sa lap shuh shuh ïa ki dohnud jingkyntu jong u. Hato ka pop kaba katno kein u la leh haduh ba phin wan siat ïap? Na ka liang ka ïing ka sem jong ngi, ngim pdiang ïa kane ka jingkynnoh jong sorkar. Ngi ong ba ka dei kaba shu thok, ba shu lamler, kaba shu pharep, kaba shu thaw khana tang ban ïoh pynthame ïa ki paidbah jong ka Ri Hynñiewtrep. Namar ki paidbah jong ngi ki long kiba shisur shidur, kiba shida bad kiba lui lui, ki long kiba ngih bieit bad kiba klet bieit ruh. Te nangne shakhmat ngin buh ka jingduwai U Blei ba ngin ym long shuh kiba ngeit bieit bad kiba klet bieit, hynrei ngin long kiba stad ba shemphang ha ba bun ki bynta jingïaid lynti jong ngi kum ka jaitbynriew. Te ka jingmih jong ngi shakhmat ruh ban ïakhun ïa kane ka kam ban pynïoh ïa ka justice jong u hynmen jong nga ka long ba ngi kwah na ka ïing ka sem ba kum kine ki jingjia kin ym jia pat sha kiwei pat ki longïing ha ka Ri Hynñiewtrep. Khamtam sha kito ki ïing kiba don ïa ki khun dap shynrang ba mih ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim kwah ba ki khun dap shynrang nangne shakhmat kin mad kumba mad u hynmen jong nga. Ngam da don ki kyntien shibun, hynrei nga shu pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa phi baroh.